sian ngap yang subhai pi jakani ke sewing tutorial channel. Hakani ke por na kwa ban pini shapi kumno ban khaba ban su ya ka pencil bat. Lani ya pla ka bangila ban tap ya ki kulam ki let ba pino ki jingdan kam ki jong pi ki jong. Di shua bangin ya chakmat. Nampak ban kerpa de pi sobha ban ya like share but subscribe. Ngin kap ya kalai ning nyau inshi la shipau inshi. Ngidan kam artli. Kajan ru ka bangin su ngidan kam kum ju nyau inshi la shipau inshi. Artli ngidan kam. Nang ta sa uzib ru ngid gajing thau kat kane kajan. Mentangin bu shwa kalai ning nang tangin bu ya uzib. Nang tangin sa bu ya kani kajan pen pai da kalendet. Pen bej bha nang ta sa su kani benta. Kum tung ila dep ya kani kawai ka benta mentangin kela syedrong bangin su pen ban hai ni benta. Kumtung ila dep ngin su sa kani kawai ka sai ngin bu ya uzib kum ju kum babu menne nang ta ngin ban sa kani ka jan daka lendet ngin su pen ban lang hang tu barok lightly. Tung ila dep ban su gelap yang sejerong kum tu bat ngin su pen ban biang na kani ka benta ka bana jerong kum tung ila dep ngin shim ya kini ka benta jong kani ka jan baro ar kum ni bat ya kalai ning ru ngin shim lang kum ju ngin su ha kini ka benta kum ni nang tangin bu dak sau inshi kenang bangin yo ban kela andang ila dep ban su ngin ban barok saudong pen bed renti bha ya kajan ngin pen kot hai ni benta bangila budang mentangin shim ya kini ki dong jong kani ka pla kum ni khap no shoi ti benta shim ya ni benta jong kani ka dong jong kani ka jan thau kumbashi inshi ai ngin su pen ban sakham no ai tu benta iba tam syak ni ka we kalyang ru ngin le kum ju ya kalai ning ru ngin le kum ju
tung ila dep bansu gini hidong mentapan hakni ka benta bangila pelan ngin kela ya kapla penbet bahaya kidong jong kapla nang ta sasu no ya kani ka benta ka bangai pelat ban kela thap no ya ka lining chapo jong ka pla tung ila dep bansu ngila bante hangni da ribbon la ne phila ban bu da keychain ru tangin thep hangni yaki khulom yaki pencil kino ki jingdan kam ki jong phi tung ila dep blai